This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Yagamet kesamla pernailin karsentiu kebasyak peniap hubo idrim jongka uroboto marngar bla ot yaka de tari rendang la pendep postmortem la no paisengi shitrek unaitung arjapsan hanai grims dolor ki bahyeng kinong ilam kur karsentiu bar ki borsnong pendep myong mairang rukilawan ban senralang kumju ba powel soklat MDC ke paryong motar raishan Ika basa jongka antap dan buram maka artrek unaitung arjapsan haulum jung tap ke balang perustrian mau khap khwa Hashwagani ki bor pulit ke Eastern West Khasi Hills District hak kerwa kila batai bini kam syaor rendang kesamla pernailin hadu pekan nayap halau samla rim jongka roboto kablaca ke permit live hotrek ujeli orjapsan ha parking lot pendam umyong mairang Long mak cing toket ki pulen roboto labitare ke rai kesamla pernailin ban penkut cing edai no batu lornsiet ikan dien dak tari bacupen kam hayung syetcha katba kadang ya balau kupa jongka Bukan. Bukan kau. Mana macam tu kau pasang Kena kelang jingi kumka senong ni senong ban kondam ya kini kecing lek di cloud jong ni bang bang mo Haji sah ban ada kumaka por ba khamen suat dengan trai ada ki rang ba jingi menen ki ailat pai ba trai ba kut tariki menen di sulong ba ki rang ba jingi lalong ki rusai kin kwa ba kum kata ke kan jabyang nei nak kelang jingi kwa ba ka an mo maka an kan lek dak ba tenge ya kum kini ki jai brio mo la kalong ba la kum no mo ai bin ki stom ko ba ke nang ba la ban long berset ha along ibu berserta ka jingem namal rakum kini ki rusniu ki lak kaloi mo kan long ki jingir nam ta ka snong ka tha kalong jingir ya ke imlang salang kalong jingir ya tu ki bahieng bahasa Malaysia mengintip cu ke jumat jong ki bai mo nama bangi pe ka dur khmat jong tu khna i mau long kum angel rai kam sim bade kalong kam sim so ki bangi pai khat bagan long kum tu ke nakala jungi ngi sawan a ke jing ka ku bor solam ni solam ni ki bahieng bahasa Bapli be kendu kini ke jing ja ka ba sosi mangi ku snong penamiang rong ya rap lang ya kit lang ya kene ka kam bat ni kwa punya senran lang ya kini ki bahieng bahasa Bapli ni i ki wan ki snong ba kam kendong Bapli se ki jing nang jing tep ki mo kum ka kini ka kap se ki sam jing ni kum nakala snong ni ya ai masim ya trelang ya san lang nak ta jungki Di nakalang jungi ru ngi lapan krek mo ka ambulan nakalang jok senong ru ngi sa lek bumbu ya ni kan mat sadu senong haji sa menen ngi lapan baik ba ngi lang berkat ba ka pos mortem kan selong apo mairang te ndai menne pada apo khat arbiji kesan-kesan ki ong ba haban ra sani grem ke na kata kadau haban kit i sani grem tenang ni hap lek bumbu i sa mairang na mairang lek de setuka senong mo khap wah kita ketika ba mangi nakalang jok senong ni le sai sing ngasumbatang ni kondam ban ni program jor ya kini kecing le ru cloud jong ni jaj breu ai ban sim kat ya kecing em ka bokordor kalong kecing thang ka bokraw nam ta kini ba blap he san ba ni ru chi singi mo chu kesan hak por ba klam por khat naka kti jong pa mo nuot mo habashai basit ban ne ya kat ikni kam coba kam ba kam san ban penduk ya kam sim bokordor jang kiwe ti soba sai sing ngong biang maka an kada ben a ke jing pe stong ko bateng ya kum kini jai breu da ka baset along lani wat bandar phasi ru nakaliang jingi ngem so ya kum kini jai breu ba kum kini ki jingja kem dei su banja ba jau ni ubale kini kam bomman kam pap kam sang kada do ban sim ke jingim tang na kadaw jong ke jingi dei samla ka jong u na so banom ka an kumbul ong do sodat kan le ka bedon kam bala kan ai ru ke jing stom ka bateng la ka dei bon song ha jil sirta jingim la ne un mat ru ya ke jing syapasi la ka leng jongi
yam de ban ailat kum kino gelam snong baki bakum kini ki priu kan sim kabu kapta man sim be jingim jo kidu kidu ki priu ko lui tang ni nu daw ibaret te nakaliang jong kakorhi ni sngoban ong ba hawat kilay ki pulit kilay ban kem yau te u nong le baman bat ngasngoban ong ba hakini kisngi ikumba uksut ularong teli hau beriau badai namar kata kadaw bakim dan syu ya kata ka perkhat ka perdan ka ba la bante lakam ya lajong te kini barokat ki jingjia ki pensir ya kilong kemi kilong kapa ki pensir ya ki bahayeng ki basam ki badon ki khon samla nasngo ban ong ba ngakentu ya kari ba kajai penriu bangi de ban duai naga benta kani kapor ka bamenta ka ba shisha ngi phai shrum cheneng i ki jing shep tieng bat ki jing sir men sim ki bahadu kata kata te henrei nakaliam ka jongi ni shania hakaan namar kum bakala kem yau ni u nong peniap ban ni sngo ban ong bakaan ke di ban de ta ka pating nakaliang jong ka kurhi nasngo ban ong ba wat lada kaan ke di ban sedien phasi lani ban shim ya ka jingim ka jong ni ubriu da ka ba sedien phasi ro nga ngasngo ban ya menjor lang ya kata namar sisin ba ubriu dan chu ya ka jing ya tiplem na ka benta ba ki wekin im ka ba uni ubriu ro dei ban em chu hakani kasla chu kani kapatai Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya